Ha ka sien kaba nyngkong eh mih madan u Mbappe na ka Real Madrid naduh ba u la pynïasoh bad ka Real Madrid bad u la ïoh syndon ban rah ïa ka nam lahduh mynta ka miet ha ka jingïakhun final pyrshah bad ka Atalanta ha ka UEFA Super Cup. Mynta ka miet bad u la ïoh ban thep ïa ka kol kaba nyngkong eh jong u na ka Real Madrid. Ka jingïakhun kaba itynnad bha hapdeng ka Real Madrid bad ka Atalanta. Ha ka kylla step ym don mano mano ba ïoh ban pynkhih jar baroh artylli ki tim. Katba ha ka kylla miet pat Valverde u la ïoh ban thep ïa ka kol kaba nyngkong na ka Real Madrid ha ka minit kaba 59. Katba u Mbappe pat u la ïoh ban pynkhih jar ha ka minit kaba 68 ban thep ïa ka kol kaba ar na ka Real Madrid. Kumta haduh kaba kut ka jingïalehkai kaba itynnad bha ka Atalanta kam lah ban siew tang kawei ruh. Kumta ka Real Madrid ka la long ka champion mynta ka miet da kaba pyllem ïa ka Atalanta da 2 la 0.